ha India kidon kilat pathai kubor tang banyo ban ai kubor yo bru badang imru ki pen bena bau layap kat ubriu uba paunam ubadayu aktor Bollywood kidang nut ban pen bena bau layap tang bakin yo ban ai kubor bad baki kubor jongki kin ya yo khlem datip ya kadu kadang khlem datip ya kajing shisha kanu tam ya kirit kiria ki baduk ki bakardu ki riu pajba hakini ki sngi baladep ki penbena ya ki kubor ki bamdei na kabenta kami khalia jongiru dei na kata kadau ki don ki briu hangne hari jongi ki bamju nge ya ki kubor ki ong nge saya ki kubor wala ki dei ki kubor ki badeiru kumta shwa ban nge ya ki kubor ngi dei ban pej punya